ko himmen ko para ko blay pi baro but ni yai beteng ya ka JIngpuson hakane ka ayam Lent pada ko aban puson rangkat bat pi hakane ka sngi halor ka jingsha jingit na ka Jingkyrkhuin yalade ladangi peit na ka kitab Isaya nungya tulupa sanpu pra hindriu hadu hinyu ngiasngo Isaya nungya tulupa ukendu ya baru ki bruyu bangide bandon ka jimmud ka batimai halor ka jingsha jingit badu ukendu yangi bangide bandon ka mensiam banai bamlem ya ubatengan ban pediang iya ki raitong kamdame ki to ki bamdon ki ying sa ka ying gasem sha ki ying jongi ka jingkhloi jongi ban snowlem yakiway ka jingsha jingit rengkat bad kata ka jingkhloi jongi ban ino yaki jimbam kabangis ngautenat ban bam bad kumjuru yaka por jongi ngide ban donro kemen siam ban sha jingit naka jimpelut ka yaka por naga benda ki kam kai jangane ka parthe larangi peis audong jongi buon ki buriyu menda kim don por naga benda ki wai what hapo ki ingasem jongi nilaban yo I baki buriyu baro ki perkatang yalade shime ka jingkwan yalade shime ni hong haka fareng ka kumga jait selfishness but haka imlang salang ilaban yo I kibriyu kimju perkatlem ya kiwai ni stang ban kerlalang kibriyu kibawat tang ka jingkwa la jong ni pinsngo bha yalade but ka jingsha jingit kababatam kabangide ban bud haka jingim jongi kalong bangi koloi ban ino ya ka jimbam ni koloi ban ino ya ka jingsngo bha jong ka perte ni koloi no ban ino ya ke baro kaba pelut kai ya ka por jongi naga benda ka jimmandoi jong ki wai kaba mod ngistang ban aiti yalade naga benda ki wai kane kalong ka jimmut jong ka jingsha jingit ha kane ka por habangi ong ni kindia na ka bamdo ne na ni kindia na ki kamkai jong kane ka perte ni don kamru ban sautu yakaba ni tengkai nakaba im ya ka jingim baba ni de ban ai ya ki wai haki inga sem jongi how kane ka ayam Lent ni de ban persyang ban yakran kana bat ki kon kikti ban yakran kana bat ki himmen ke para jongi ban yakran kana bat ki kimi ki kon kikti jongi ban ni kampulut ya ka por naga benda ki wai ban ya ka bangi pelut ya ka por haka electronic media haka ba pinsngaba yalade lese ki kinna haka ba yale ya ka games bat ki kamramba daka ba peit ya ke baro bam mendoi haka jingim men siam jongi haka ju ka por habangi tengkai ya ka por jongi nginang kam kerloid ban snowlem ya ki wai ban isine ya ki wai ban lei jingo ya ki bapangi bashitom bad kamda me ya ki brio badon hapadenge jingjinja haba ngistang ban vengno ya ka jingsno kenja naka jingim jongi brio lemba ka jingdon rengkat jongi baki kapelong shisha yangi ban penseizo ya ka ayam Lent naga benda ka burom jongutrai bad kabam mod ni ino ya ke lada de ka bam gedi lada de ki por ka bang ni pendon kam naga benda lade shimet naga benda ki wai ngistang ban kindiu yau jisu ha ka jingim jongi bad ka jingim jongi wai kane kade ban longa jingmut jonga jingsha jingit ha ka jingim jongi kanamba habakut kane ka ayam Lent ngistang ban yo I ngidon bon gi paralo ngila le bon gi kam isine bad haka ju ka por ngila la ban kella kaba motru nakata ka jinglong
basniu jangi nakata ka jimblin basniu jangi minta ngimju leshu ya ki kam ki bangi le shua bangi stang ya keneka ayom Lent ko himen ko para ngakot nga veri pi vai ban puson shime naka ngadon kam ban kala ka bamod naka no ka jait kam kabang ade ban sange krambang enyo por naga benda ki vai kumno ngala ban te mai ya ki inga sem jonga bat ka jingede jonga bat ki bayir ba toin jonga kumno ngala ban long ka nuksa ya ki vai lempa ka jingai tilut ya lade ai bau jisu nang karku kardo ingi vai kadba ngidang yai beteng ya ka JIngpuson ban ka jimpen di mai mensiam lempa ka ne ka ayom Lent jisu bai karku kardo ingi baro ki bas ngap ya ka ne ka tin kabangi puson kumjuru kiba sam ye kiway bat kiba penslor ye kiwayru ban snga bat puson kramba kaneka ayom Lent kalong kaba seizo nagabenda baru ki kristan satala ka perte jisubayid karku yangi penkwai penkia yangi met bat mensiam ublay badon por badon karku yapi upa badukon bado mensiam bakui amen.